Ngej na film ngej, film menjur na film menjur, pi sungui hap na film sungui hap, henry ka jing sisya, kasa ka jing sisya, bat kata he kalong ba umni ukhyang jing pang COVID-19 udan. Tading ta don kibriu ki ba ong layu bangin ya deng mas ne ban ya sakti. Nen layu bangin ya jengai wei. Henry ngakwa ban ong ya fi. Kata ka song hapi. Pi pediang na film pediang, pi le na film le kata Henry. Kani ka jing pang te kamap ya no ru. Tading ta bangi i ka e ka bajah ka ri India. Don kibriu ki ba ong ba mlele isu ngila dap job. Mo le se sarkar ka la ban ong bangi la dap job. Yau ni ujing pang henry wan ka sien ka baar menta i ka susar na pang. Bat ngi po Delhi ki states jong ka jala la i sang sat shisha hadu ba mdon shu wat tang ka jaka ban thang ru la shu brat i ke met apo ki wa. Bat la duna sa ka ding bat nanta namar bala thang ru i ni ki met yap ka trace ka pollution but nakawi ka jing shagawi ka jing kata ka de ka jing shisha ngi i kumno ba ki brio ha ba ki yo i ka jing pang kimla ban ring men sim ki don kam ka oxygen but ha phi ka ni ka jing shisha ba ka oxygen hari India ka lut ba de ta kiri na bar ki pha ki oxygen ke jong ki pha ki ventilators ke jong ki ban yarap ya ka ri India ka ba don hapdeng jong ka ni kan jing sha leng shop ka bajur now ni khanyang jingpang COVID-19. Tagaday kata bun kibriu ki ong bala shu thau du briu ne ka bala shu penlong ngam tip la thau du briu ne tip kami hi ne kum non re ka jing shisha ka long bet bau new jingpang udan. Taday ta ka sarkar kala persyang kat bala ban penmi ya ki dawai ki vaccine sa India ki don arteli ki company ki bala penmi we do co vaccine we do Covishield. Hoi ki di tang ki vaksin ki ba la ban boost ya ki immune system la ne ka bala ban aibor ya ka met henry empat dai udawai bala ban penjem ya ka ni ka jingpang ka mut hadu mentam pat don dawai ban penjem ya ka ni ka jingpang tading ta ngi shushim ki ni ki dawai ka vaksin ka long tang ban syeda ban tang ban syarap ya ka ni ka met kanambakan yo bor ban ya da ya ka ni ka jingpang hadu mentah ka perthai empat mi te habam empat mi ka dawai shisha kadang bo i ki bon ha ka umdum bat ha ka jing sheptin lada ka wan biang ka ni ka jing pang khamjur ka ka banja bat ka ka ban long tading ta ba hadu mentam pat don vaksin empat don ka dawai ka bala ban penjam ya uniu jing pang COVID-19 ka mngong pi nget ne met pi hap fi mi hap rei ka jing shisha ka sa ka jing shisha bat kata ka dai bau new jingpang udan. Bat habang puson ya kani ka jingpang habang puson ya kani ka jingja ka baja hagari India ka baja ka berthai baro ka wei ka pen palang inga sa ka wei pat ka benta. Bat kata ka long bau blai upen kan mau ya ukun ben riu ba kani ka berthai kadai ka berthai ka bala don lupa ya kani ka jingpang. Mdai ka jingpang COVID-19 Henry kadon ya ka jingpang pop. Kadon ya ka jingpang pop. Bat haba kadon kani ka jingpang. Mdan wei briru ubala ban light. Mdan dawai, mdan vaksin, mdan bala ban penim ya ubriu na kani ka jingpang. Pemong pi na do menef ya hap na fim ya hap. Pi sungu ya dai na fim sungu ya dai. Pi menjur na fim ya menjur. Kumba ka jingpang COVID-19 kadon. Kumjuru ba ka jingpang pop kadon. Tadeng ta new jingpang COVID-19 empat don dawai kena bangin yo ya kata ka dawai ka babiang ladang yo bangin di bangin jam empat don dawai hidup mentah renga aingo yu belai bah ka vaksin na ka benta ka jingpang pop ka ladap don bat kata ka dai kasnam ka jong uji Jesus Christ kasnam ka jong uji Jesus Christ satang katu kat ni nganget lada film shim vaksin ne lada film shim ni ka dawai nga shumudur ba finumla ban rung sho ki airport filmla shu ban thiet ban di ne fin lech chani shatai fin lech ki school ki office finumla shu namar lada filmla ban produce ya ka certificate jong une u vaksin kan AAP lada film don ya ka ne ka certificate ba de hing tang kwa ban ong ya fi ru ha ka wei ga liang ru ka ba gen jaman sim ka long kum ju kan AAP ban rung shabneng lamda fidon ya ka certificate
senam ke jong Jesu ka balong ka vaccine na mata ka jing em ke jong fi nget na phim nget bun sin nga habang apet yaki comments nga iba ki ambo Jesu de u blay nong way nga sngosen ay phi ba phi ong kumta kumba man ta baro hab shim yu new vaccine ka sapoi ka por ya phi ru phi hab shim yu new nong way namar klema u phinum la ban yo ya ga jing pen khia phinum la ban yo ya ga jing pen em phinum la ban yo ban rung saka hima ga jong blay namaru Jesu ong adai tang manga u balong ka takalenti tang manga u balong ka jing shisha tang manga u balong ka jing em klamanga phinum la ban le chok pa phinum la ban rung shabneng ka jing pen em ka dai tang manga u Jesu u dai vaccine fin kan mau ha ka tin ka jong blay ki khun Israel haba ki la phai no blay ki la le pop yu blay u blay la pha de ki sending ha ka ka reclaim begini ki sending ki la mi bat ki la wan bat ki la pu ya kini ki breu de yang ta bakilai kulmar kan dike jingpang kalawan bat bun kila yap hari klau namar bakila syapu dagani kabi jong new sending de yang ta Moses ula pai show blay baru habo blay yo snow yo Moses ula pa yo Moses baun shna yo tau senrnong bat banwa tau senrnong halor jong tau ding bo ei wo pet show tau senrnong unda yokia but da shisha habala pa kumta Moses ulashna tau sendrong ulawa halor tau dieng but kumta ula pa iki pat ba ban chupet shau tau dieng but habaki kila pet shau tau dieng hangta udan tau sendrong but kumta hikan kila yokia na kata ka jingpang bi baro kata ka bi jong kata ki sending kala yap no na ki bat kila yo ia kata ka jing pen khia na bar kila pet shau tau ding ki pet shau tau sen nom bat haba ki kila pet tang ban shungai kila pet bat kila nget bat de heng ta ba kila yo ia ka jing pen khia kan ni gadai ka jing shisha ba ladap shungai tang ban shungai ndan kam ban le ro am ban pet shau Jesu ban pet show ban nget hao pila yo ya ga jing pen khia na ga jing pang pop baru vaccine ba shisha bo play la ai ulong be ukhon jo u hi u Jesus Christ ba daga snam jo u bala pen khia ya ka pop jo nga jong fi Jesus ba wan jing ni ka perthai ukta i ki briu daga jing i bagi ba pang ki yo khia daga jing i ba daga jing is nai wan man pen khia i ki ba pang yang lengkot ki yo khia Bomatla open kia, ya kita kibat deko open kia, ya kita kibat pang atop open kia, ibu pang life prasnam open kia, but ulale shibun ki kamba namar bu isen ai pelat ba ka bor jong ka pop ka bor jong ka jingpang ka te ka khom yaki. U Jesu lawan man isen ai but haba ula isen ai om tang bu isen ai henre udah pen kia, udah pelat ya kita kibat syate haki bor jong ki ksot ki krai. Hakti ki bor jang ubaman ubriu bapang bohor open khia eu ka Mary Magdala ka badan hado nyau teli ki ksut haba kalai kendo eu Jesus shisha kala jenjar ka jingim ka jongka kini ki ksut ki juan ban pen shitom ya ka kini ki ksut ki juan ban pen jenjar ya ka henry haba kalai kendo badu Jesus tang shiklep man u Jesus dah hukum ya kini ki ksut bakin mi no na ka met jong ka Mary kanong Magdala bat kilami ano nang tanang tahi kumtahi kilami bat kumtahi kalayo khia ken bat kalakalong kanong buhot ka basisha ka jong Jesu ngilai i kumno bo Jesu wisen ai ti bayap ukta baru hukum bat ki embiang udan usamla ubalayap lara ha ka krong udai khon jong ka riu kan thai ulayap u Jesu isen ai baka yam plat ni ka keme isen ai bat haba ulet bo iskuta ya tau usamla bu tau samla la ke jaj na kata ka krong ya ka bo mukimut ban le tap noi u ula empat nang ta ka khon ka jong Jairus kalayap u Jesu pen embiang ya ka u Lazarus balayap u Jesu pen embiang ya u isen ai plat u Jesu u i baka ne ka jingpang jong ka pop
kapen yap ya kibreu kajing pang jong kapop kapen rem ya kibreu kajing pang jong kapop kapen jenjar kapen sosat kapen korbit ya kibreu badai mau uan no dala di hiban long utau vaksin bom long utau dawai ban pen khia ya kajing pang pop baro badai henta mdan vaksin daga waipat mdan vaksin daga waipat kabala ban pen khia ya pi badai henta pediang yu jisu namar dai mau vaksin ubashisha kasnam gajung ugalong kata gadawai bala fi pediang yeu jisu fi yo yu new vaksin kasnam gajung utrai ka trai kam gajing im gajung fi bat kasnam gajung utrai ka pen khia ai fi bat ka pen im ya fi kadon ka bor ha kasnam namar ha kasnam kadon ka jing im tadeng ta ha ba fi yo ya ka ne kasnam ka mut fi yo ya ka jing im reng ta bo jisu hi kai kisnran gajung Hagata kamit shwaban di no ayu ulashim yau tau kupu bad ulashim ru ya taga kuri baru ong to bam pi kan ono sin yu ne ukpu uni ulong kamet jonga to le pi kan ne ban kan mau tak undangan wan ulashim ru itaga kuri ong kan ne ka long ka kuri ka balong ru ka jutang ka batmai daga snam ga jonga ong kan ono sin ru ba pidi to le kan ya kan ne ban kan mau yanga tak ado bangan wan tading tau jisu ai ya kasnam kajong o kabalong gajutang kabatmai kadawai kabalaban penkhia kabalaban ai jingim sadeng ta kawaban ong yapi hoi ngamtip kaperthei kalaban yo na kamlaban yo uni vaksin nam tau covid-19 henry kajing tikna kalong bangila dap yo ya vaksin ubalong Jesus Christ ban ai jingim bom jikot yang ha yapi ngilati kena ya kata ban nga ai ngu bau ni vaksin ulong available hadu mentah ni vaksin ulong available pila ban yo yu ho ya India ka don ka jingker do ni vaksin renga snungu yu blai bagas nam ga jong trai ka yai tu ho ka yai tu hadu mentah ka yai tu bat kanum don ka jing terkong ni ka jing rengat no ka yai tu ka yai tu ka yai tu baru ai uba nget Pio pediang ini kesnam, pio im kan, pinio kia kan, unong pop, ba tengit tam, kabau syam ni kan gawa, kabatut la kesnam, uyo kia la kata kecing pang macam ni Jisu it pelat dia pi, wanum kentat yu Jisu, wanum kentat yu ni vaksin, wanum kentat kat kan ni kecing terwa, kabala syu terwa ya pi, pim dan kaman siudor, namar ladap siudor, dau Jisu Christ. Ni Jisu it pelat pi wanum kentat ngai kerpat pi pediang yu namar yo baka poi kapor baka kut no kan hekalat kan jenjar pi sim no kat baka por kadang don sim no kat baka lat kadang ple ngai na fim ngai ende ka jing sisa kalong ka jing sisa baka don ka bor ha kasna mu Jisu u vaksin u basisa u ban ai jing im pi kecing im ke bapam jikon ngakwa ban dwai nam ta jong fi wanum pen shui ka ton hot ke jong fi wanum ile persya la ni wanum ken tat kat ya kan ka offer kat ya kan ka jing tarwa ka ba ani fido kat ya kan ni am pin sababi te tadi inta pediang no kat baga por kadang don pediang yu ni Jesus Christ pediang yu finyo ya ka snam ka jong ka jing im ka jong fi ya ka vaksin ma pinyo ya ka jing imbom jukut sakat no sngi ngin ya pen sakat no sngi bangin ya le sarong sakat no sngi bangin ya le persya ya ka ni ka jing sisa ong ipi ka jing sisa ka sa ka jing sisa mla man pen kelai kata uji su la janwan ke gi baja ke gi balong ni ka perthai ka dei be bla tho ha ka bible kam dei ka bu jaran khat kam dei ka bu long ka long kum to ndai ka dei ka bla tho lo ka bible padeng ta padiang no kat ba ka por ka dang don wanum long kum tigi breu ha kapor ka jong unowa ki sarong kim simlanget ya ka jing maham ka jong unowa kila le sarong kila iben ki kran ben ruat yo nowa hanrai anda kala jah si syahpat meno basa ha ka umdum de kita ken ki bakran ben pet uji sum kwa ba pin sa ha ka umdum jo ka jingem pediang na yu kat ba kapor ka dang tan ini dwai ngam ta chofi jisu it plat de fi bu jisu is ai plat de fi wat ai ba ka tu ka men sim sarong te kan te sa ya fi kan tat no bread no ai ka ta pediang no yu jisu kat baga por kadang dan nganganu mialap hang ni lemda upha u Jisu namaru it palat ya pi
Tadeng ta pen yo sngoru ini ka kubor ka ni ka sngi benong kukun tu pediang no ya pediang no pila jalenti pin sayap te pediang no tadeng ta fi pediang pi yo ai ka jing em kan tadeng ta fin yo ai ka jing pen khia fin yo ai ka jing sup ai ka jing kaman pada ka jing em ka pam che ko ni ne dwai ni ka pot ko ta try ngadap da ka jing sungo ka krai me ba mi it plat try ni ba try o ila yo snow na ka por se ka por ya ka kubor jong ka jing pen em ai try ni ka sngiru yo snow biang te try pa try medang terwai i ko kon rat ya ka jing em ka bam chikot ka balong da ka snam ka jong me try ka batuj ado ni ka clip mat ko kon rat try bang da dwai bang ni ka snam je me kan tuj hai ni ba try bang snam je me ko try kan pen khiai ka snam ka jong me try kan pen em ye kasnam ga jong me go try kan pen thamai o kasnam jong me jisu ka tu hai ni ba try inum pen e shu na do manda ga sngi namar ka jing it ke jong me ka kham kraw ban ye ki e baro try mem shim lawan ban kan tat mem shim lawan ban pen rem mem shim lawan go kon ra try ban tim ban tla nei melawan ban e melawan go try ban isen ai bat ban le ba te try kedua yang kerku try ni iba do nega sngi ka bor nega jing pen em jame ka tu hai ka try ka bor ka jing it jame ka tu ya ka do no jung i ablai try mi it plat i te try hoi go right klam ma me try in yap no te try namar ka don ka jing sha ba ka don ka pop te try ka bainong ju ka pop ka de ka jing yap bala da pi pim don ya ka nega snam pin yap ba ka jing yap kan long ka jing yap ka ba bam je ko ka jing yap ka ba kordet na ka ba kordet tam kam day tang ka jing yap ha ka do an ka jing yap ha ka men sim pediang you Jesus Christ hallelujah Jesus ma ai ngu i me tra me kta ini ba tra yo pediang ni me do ni ka sngi tra hallelujah ka bor ka jing it ki me ka tu i te tra mi it plat i na do dwai go tra ya baro lang ablai bangini pediang ye ka snam ka jong me tra hala ka sngi mar ka don ka jing im ha ka snam ka jong me na dwai nga ka khu tra ya baro lang banginang la ban long ki briu go tra ki ba iet je me ki ba don ye ka snam ka jong me man la ka sngi ha ka jing em ka jong i hallelujah nga dwai nga ai ngo ka teng ka jong Jesus amen amen utrai unang le ki kamba ha ka jing em ka jong phi utrai unang iet je phi unang le isin ai je phi pat unang ai phi ya ka bor ba de heng ta nga kwa ban ong ye phi ka de ka sngi ka ba kamen tam ha ka jing em ka jong phi namar ba phi la padiang ya ka bor ka jong trai ta deng ta fila yo im na do man da ka sngi trai it pala de fi kwa fi finiam hen fi ni ho ka jing im ka pam chikot fin long ro ka daw ka jing ka khui ki ba bon ki man sim na phi ya ka yeng ka sam ka jong phi bat ki ba yeng ki ba bon kin yo jing ka khu lang ba ka jing im ka jong phi u play no pa chat bor fi unang ka khui fi ku bless bon amen